khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka ophis jong u Syiem ka Hima Sohra ha ka 31 tarik u Risaw 2020 ka la pynlong da ka jingïalang ai nam riewkhraw ïa u Duwan Sing Syiem, u Syiem jong ka Hima Sohra, uba la synshar ha ki snem 1820 ter ter kum u Syiem bakhraw jong ka Hima Sohra bad kum u khraw pyrkhat jong ka jaitbynriew Khasi. Ha ka jingïalang kaba la long ha phyllaw jong ka ophis u Syiem ka Hima Sohra, la ïoh ruh ban pyllait paidbah ïa ka kot kaba la thoh da u Bah B V Rymmai, Secretary ka Hima Sohra, shaphang ka jingim jong une u Syiem bad ki kam jong u ha ka synshar khadar ha kitei ki por kiba ka Ri Lum Khasi ka la don hapdeng ka jingpyrshang shah wan dakhol jaka ka sorkar phareng ne kaba ki ong ka East India Company. Ïa kane ka kot la pyllait paidbah da u Bah Gavin M Mylliem, MLA ka Sohra, ha ka jingïadon lang u Bah A Mukhim, SDO ka Sohra Civil Subdivision, u Paiem Freeman Sing Syiem, Syiem ka Hima Sohra, u Marrem Dor, Syiem khynnah ka Hima Sohra, ki Myntri ka Hima, ka Koslimai Syiem, Syiem Sat ka Hima, u Dr P W Khongji, u MLA barim ka Sohra, lem bad kiwei kiwei pat. Kane ka kot ka kdew katto katne shaphang u Syiem Duwan Sing, uba la wan ban long Syiem ha ka por ba ka Hima Sohra kam don shuh ïa u Syiem, namar ïa ka jinglong Syiem bad ïa ka sat ka sunon la rah noh da u Syiem Borsing ryngkat ki hynñiew kur kiba la seng pat ïa ka Hima Mawsmai, katba ha Sohra la sah tang ki san kur. Ym don ka ïingsat ka ïingsunon, ym don shuh kita ki bakhraw ruh. Namar ïa ka ïingsat ïingsunon bad ka jinglong Syiem la rah noh da u Borsing Syiem ryngkat bad ki hynñiew kur ki myntri ban leit buhai shnong pat ha Mawsmai, kaba ngi tip hadien kum ka Hima Mawsmai. Kane baroh ka jia dei namar ba ka mih ka jingpher jingmut kaba shyrkhei hapdeng ki arngut ki shipara kmie, u Borsing u khun ka Shan bad u Amarsing u khun ka Jah. U Borsing u dei u Syiem rangbah uba synshar Hima, hynrei u Amarsing u dei u khun, u Syiem khynnah uba synshar ïa ka Raid Khadar Shnong. Haba la jia ka jingkajia shipara, Borsing u kwah ban ïohsnam shipara. U rah ryngkat bad ka tum ka tam bad ki baroh kiba ïeit ïathoh ïa u bad ka poi u sha Mawsmai ban buhai shnong ha Mawsmai bad ban seng hima ta. Te hynrei haba la don ka jingpun kam lah khlem da kha. Bad kumta ka la pynthei biang ka jingpher jingmut kine arngut haba ki leh sngewbha na ka thma kawei. Bad kata ka jingleh thma jong ki hangtei ha Mawsmai, u Morsing u shah pynïap ha u Borsing. Ïa ka met ïap jong u Morsing la tar, la khot ha Jrongdiang. Ki Sohra ki phet ïap. Bad naduh kata ka por ki Syiem Sohra kim ju bit ban ïa Mawsmai. Kim ju bit ban thied jingkñia jingkhrem lane ban die um. Kata ka dei ka tang ïa ki mynta haduh mynta. Haba ki dei ïa ki Mawsmai, ynda haba ki mut ban rung ha hima la jong ha Nongrumba ha kata ka por, ki hap sait ki jat ha uwei u maw ba don ha Phutwah. Ka thie ha Mawkisiem Ïong ka wah hangto don. Bad uta u maw ki khot Maw ki Jat ki Syiem. Te namar ha Hima Sohra ym don Syiem shuh, ka Raid Khadar Shnong, ka Raid Khadar Shnong, ka Raid Laikul Sangkur ki synshar da lade lade. Bad ïa ka Ïew Sohra pat ki synshar ki arngut shipara, ïa kiba la ju tip kum ka Raid Mawshut Khadar Shnong bad ka Raid Mawphu Khadar Shnong. Hynrei hadien hadien la mih pat ka jingpher jingmut hapdeng kine ki artylli ki raid. Namar ka jingpher ha ka khrong ka dan ïa ka Ïew Sohra, la mih ka jingpher jingmut kaba ym lah ban pynbeit shuh da ka ktien, la khie ka thma kawei. Bad ha kata ka thma ka long ha Umtyngiang, ka Raid Mawshut Khadar Shnong ka jop ïa kata ka thma da kaba ka ïoh ban pom pynïap ïa u rangbah nongïalam jong ka Raid 16 Shnong ba kyrteng u John Mei. Ïa ka khlieh jong u John Mei ka Raid Mawshid 12 Shnong ka la ïarah ha ka lyngngoh jait syiar ba kan pdiang ïa kata ka khlieh bad ba kan shim tiar ïa ka synshar khadar hapoh Hima Sohra bad hapoh kine ki Raid Laiphew Syngkur 16 Shnong. Hynrei ka lyngngoh syiem kam pdiang namar ba u Muken Sing Syiem. Ka lyngngoh syiem kam pdiang namar u khun jong ka u Muken Sing Syiem, u Blok Syiem kata ka por um treh ban wan synshar Hima Sohra. Bad haba kim kam treh lyngngoh ka Raid Mawshid 12 Shnong ka rah ïa kata ka khlieh ha ka sngi jait syiem. Ka sngi jait syiem ka pdiang ïa kata ka khlieh. Bad ka sei artat ïa u Duwan Sing Syiem ban shimti kum u syiem synshar ïa kane ka Hima Sohra. Hadien ba la shimti ka don ruh ka jingïateh ïa sur hangto. Hapdeng ka Raid 12 Shnong bad ki kur ki jait syiem, ki bad u syiem syiem ba kim bit shuh ban pynsah kut pynsah ksai hapoh Hima, hynrei ki dei ban pynkhuid. Dei naduh nangta ba la tang ba ym dei ban pynsah kut pynsah ksai hapoh Hima. Ïa u syiem uba la ïap i dei ban khathang bad dei ban pynkhuid beit. Bad ka thang syiem hapoh Hima Sohra ka dei ba la bna tang nam tam hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi bad ka pyrthei baroh. Hadien ba u Duwan Sing Syiem u la wan ha ka bor, kaei ka jingpyrkhat jong u kum u khraw pyrkhat? Nyngkong u pyrkhat ba ngin teh song pat ïa ki 12 kur kiba la pait ïa pra. Hynñiew kur ki don ha Mawsmai, san kur ki don ha Sohra. U la lah da ka jingstad u la pyntylli pat ïa kita baroh 12 kur. Ar kur ki la jan noh. Kata ka jait Sohkhia bad ka jait Marbok. U Duwan Sing Syiem ryngkat jong kato ka Raid 12 Shnong kiba peit pdiang jong ka por ki la pyni bujli ïa ka jait Nongtariang bad ka jait Rngap Kynta ban bujli ban biang pat kata ka 12 kur. La tylli tang biang ka Hima Sohra. U la seng sa ka niam rukom, u la wanrah sa ïa sa, u la hiar pat ka kñia khriam sa biang pat ka Hima kum ka long ta. Hadien ba la biang la skhem ka kñia ka it ka Hima, u Syiem Duwan Sing kum u briew ba shemphang u pyrkhat ban kumno ngin ïoh ïa ka pyrthei ban ong kajuh kiba dei ki bynta jong Hima Sohra. Bad hadien ka jingtrei shitom jong u, jingpyrkhat shitom jong u, ngan ym ïathuh ïa ka in details kane namar ka jrong. Ngan shu ong ba ha kata ka por u Syiem Duwan Sing u la lah ban wanrah pat ïa ka pyrthei ban ong kajuh kiba dei ki bynta jong Hima Sohra. Bad kane ka pyrthei ban ong kajuh ïa ka dei bynta haduh jong Hima Sohra tad haduh ba la khat jubor ïa ka jingïadei jong ka ri India ba la phiah ïa ka East Pakistan ban mih ka Bangladesh. Ba ka Hima Sohra ka duh noh ïa ka tu jaka. Na ka liang ka jong ngi hap ai ka jingïaroh kaba kyrpang ïa une u syiem ba la pyrshang ban wanrah ïa ka jingïatylli, ban wanrah biang ïa kita ki 12 kur kiba la pait ïa pra ha ka por sha ba u long u syiem jong ka Hima Sohra. Bad mar shu shimti ka khet syiem bad ynda la dep ban pynïatylli lyngba ka jingïapynïatylli ïa kine ki 12 kur, ngi ïohi ba la pyndep ïa ki niam ki rukom ban pynthikna ba yn pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ka jingpynïaid kam hapoh ka Hima Sohra. Ngi ïohi ruh ba ngi ïohsngew lyngba ka jingpule hynne na ka liang jong i Secretary jong Hima Sohra. Ba ngi la ïohsngew ba ynda la wan ki dohlieh lane ki phareng sha kane ka thaiñ ka jong ngi, ngi ïohi ba bun na pdeng ki syiem jong ki hima Khasi bapher bapher ki la pyndem, ki la aiti ïa kata ka jinglaitluid ka jong ki hapoh ka jingpynïaid jong ki phareng. Hooid, na ka liang jong u syiem, ngi ïohi hadien ba u Syiem Tirot Sing la wan ïawer ïa u ban ïaleh thma pyrshah ïa kine ki dohlieh. Hynrei ngi sngewthuh ba lyngba ka history U khlem shim la bam jakhluit, u la shim ïa ka por ba ngi sngewthuh ba u don ïa kata ka nongrim kaba skhem. Lehse ba shisien la shim ïa ka nongrim kaba skhem, um kwah shuh ban kylla kti. Dei halor kane ka nongrim ba mar mar u khlem shim la ai ïa ka rai, u khlem shim la bam jakhluit, hynrei la shim ïa ka por katto katne. Bad kumba ngi la ïohsngew hynne na ka liang jong i Secretary jong Hima Sohra kaba ïadei bad ka history, u la leit shathie sha Ri Thor lane sha Ri Dkhar ban leit wad jingtip. Bad ynda la wan phai, u la ïoh shisha ïa kata ka jingtip kaba thikna ba kat ki syiem shathie sha Ri Thor ruh ki la hap pyndem hapoh ka bor jong ki phareng lane ki dohlieh. Ba dei halor kane ka nongrim ba la wan phai sha ki khun ki hajar ki jong u ban batai shai ba kam myntoi shuh ba ngin ïaleh da ka waitlam. Hynrei ngi sngewthuh ba ka bynta kaba kongsan ka long ba ngin leh da ka bor jong ka jingïeit. Bad haba ngi la ïoh ban ïohsngew ïa kata ka history kaba lyngkot haba ïadei bad ka soskular kaba la ïakut na ka liang ka jong u kum u syiem jong ka Hima Sohra, kaba la ïasoi hapdeng jong u bad kumjuh jong na ka liang jong ka sorkar phareng bad u David Scott. Kaba sngewtynnat ka long ba ha ka 10 tarik jong u bnai ba khyndai, 1825, kumba la batai hynne, 1829, kumba batai hynne na ka liang jong Bah B. V. Rymmai. Ngi ïohi hangto ba ka jingïasoi ka jong u ka long ba u khlem aiti ïa kata ka jinglaitluid ban ïoh ban synshar da kaba laitluid da kata ka sorkar phareng. Ngi ïohi ba na ka liang jong u Syiem Duwan Singh u la batai ba baroh ka synshar ka khadar kynthup ïa ka khyndew ka shyiap kan hap hapoh ka jingpeit ka jong u kum u syiem. Bad un synshar ïa ka hima ryngkat ki myntri katkum ka riti ka dustur kaba ju don na ka bynta ka jingbit jingbiang bad ka jingsong suk shong shngaiñ jong ki khun ki hajar jong u ki baroh kawei. Bad ka jingïateh jong u bad ka sorkar phareng ka long tang ban ai ka jingïada lada donkam. Ka shong hom bad ka dei, Duwan Singh Syiem ban tei. Ka por ka dang biang ïa ka hima, to ngin ïa kit ïa dor mynta. Ka shong hom bad ka dei, Duwan Singh Syiem ban tei. Ka por ka dang biang ïa ka hima, to ngin ïa tei thymmai noh mynta.